Kasenjok ki rang bashnong Ribhoi district SRSRBD ha kajing lang kabalong menta kasing haying darbar yo molong kila shim ya kara bekin ujor no da public interest litigation PIL persyaya ka sarkar jilla ta ka dei namar ba ka sarkar ka khamla ban siu biang por ya ka pisa ka bade jeng ki mar ki mata kajing pedrai ka scheme Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Act MGNREGA kibla pendrai hikishnang ba per hik ki badan ha ka Ribhoi Yakate karai ban ujor da ka PIL persyaya ka sarkar jela ka di hadian ka jingalang kabalawan ban shimbenta da ki VEC na kishnong paper ki pahawa po ka umling pa jirang belong pa PBC lang secretary ke SRSRBD haba crunch kila pathai ko bor long ba ka da ko pelong ka sinjok bakin shim yakate ka sinja ban ujor PIL persyaya ka sarkar jela ka de namar bakin pela ya ka pisa ha ka bai mar bai mata pa kabalawan ra ya ka jing ko ha ka compensate ya ka scheme MGNREGA ha kishnong paper ki badan hapok district. Tom takasngi nakaliang jong kasunjuk kirang bashnong Ribhoi district. Nilayok ban penlong ya ka jengi kenduk lang jong ki nongkit kam jong ka VC na po ka umling bat jirang senyat di blok. Hakani kasngi nilayok ya ka ban ya keren hapok ka jengi lam jong iba bibi makedok kamu chairman. Kirai ki pengelia keren hakani ka jengi kenduk lang kelong kumliharum. Kaban kong nakaliang jong kasunjuk kirang bashnong Milashim ya kajing ai jumut bahadu menta kidon ki VEC ki bala sansnem ka pending bill gejong ki harbi bat ka PMC ka dei ka bha ka banakaliang jong ka sarkar lengba ki blok ki lapenmang kum ka bailik baiwan ka bai register bai kot bai sla syaki chairman bat secretary ade ka pasung lu kolong ba kidon ki VEC ki ba hadu menta ki padiok pediang ya kani ka PMC ka ba ki khati R% na katu ka estimate ka ba lapenmang lengba ki office jong ubidio kabar Melihat banyak keren hak bidai bat kanika skill bat semi skill. Tikum mengitip hak jing pentrai ya kanika scheme MGNREGA ngidon kami ki misteri. Ki beladon ke jing nang kumno ban kenro, kumno ban snai ki cekdam, kumno ban snai ki jing sna ki ba kat kum ke jing trai la dekat kum jing long jong ketu kam. Kapas ngulungo kolong ba ya ka wages le ka bai bela jong kini ki skill bat semi skill hap ban siu da ka bai material. Ni so anuksa ka project ka bengiyo house nam arajan arpo ngila pentrai ya ki skill bat semi skill kat ba ka pisah hadu mentang empat yo ban siu bai nong ki semi skill bat semi skill te kalau bu jeng ya ki VEC namar ni hap ban sim da ka wipat ka mentang hap ban ba da ka ramru ban siu bai bela jong ki skill bat semi skill bat kha ka bi ba ka ni ka bentah nakaliang jong ka jing keduk lang mentang sengi ngila sim ya karai ba ladalong ka negerkom kan bah sibun ya kasinar di blok bahkan penduk no ya kani ke jingbu ya ki skill bat semi skill namar ba aman lagi job card holders ngitip ba kidon ki misteri ki lanang bansna ya ka cek dam ki bansna ginu ni project ki balong kat ko ki estimate ya kami ba kani ngila sim ya karai ban bu ka jing thok sarkar bade ban penduk pendam no ya ka skill bat semi skill namar kan bu jing ya ki VEC ban pentulun syakmat ya ki kam jong ka MGNREGA kawi pat ka jinge ka ba nisya magi ni gisngi gidon gi VEC ki ba kimyo shu ye ki vendor kadau kolong ba ki vendor ki bran po shnong kim tre shu ban sim magi ka kam namar ba ka jing slam palat ban siu ye ka bai material ka ba ka state government ka di ban siu ki vendor kumangal ong mene gidon ki VEC ki ba hadu menta sansnem kim pat yo ya ka jing siu ya ka bai material dikumno on beteng ban krisyan bai tiar ya kita ki VEC ha ka jing tre ye ki project ki ba pair ladang im sim mo kodaru ngiyo ngisa pressure ha ki video ha ki district officer bade ban sim ba ye ki wa order yan reha bang sim ye ki wa order ru kembut ngimyo pade ye ki nong krisyan namar ba ki vendor kidon ki VEC ki bala ut lana menta ba kimyo vendor shu namar ba kim tre ban sim ya ka kampan Christian Baitiar nakadaw ka jing slam palat jong ka state government ban siu ya ka bai material dia ka bidi pat ka wi pat kamat ngiliyo ruban ya kren bakidon hagisdam ye mensua por bala sedang ban pentrekam ya kenika MGNREGA slam arajar pra ajar tendai lathau ya ka area employment council ka dei kata ka jili ka pakia kendo sanlan henry usnong na ka menta ban perkat kumdo ban pentulun ya ka jing trik kam job card te kumbulong menta ke kini ki AEC kim trik kam show tiga ka pengidon ban penpau hang ni kalong ba ki don ki AEC ki balayo ki building ki papaka ki yo ki computer ki yo ki asset ki babiang
nakabenta ban penyak chakmat ia ki projek jong ka MG Energy henry ka pasmusi kalong ba nakaliang jong state government hadu menta kampentri kamsu yakini ki AEC building kampentri kamsu yakini ki area employment council but kaba i penban kumbala shu pensrawaka ya kapisa jong poi ba takai ka rai ka pengiyo banci menta kasih kalong ba nakaliang jong kan ikijing kenduk lang gejing ngi terwa sa sarkar badai ban penimbiang ya gejing terekam ya ki area employment council kenang bakan pensuk ya ki tukisan ritli kisnong ki beran tu jaka ban piak baik syakmat ya ki kam jong ka MGNRGA layo ru ban yakran akan igesngi dakawi gejingmut bat kata kalong bahagi ni gesngi ngi yo iba ban submit ya ki attendance jong ki bateri jokat ngi hab ban le through online nene leng baka online tingi hangni ngikran nakabenta kini kisnong ki badon khamjengai nakanika headquarter teka ba bu jeng kalong ba kidon kisnong ki ba wat utawar kimdon ka network ambiang teban submit ya ka mastrul kemut bilane ya ka attendance mastrul gejong ki hapan le online tanggawe ka mastrul ki hapan simpor license sausngi kalau bu jeng ya kimit ki balik lum ya attendance dak ban submit namar hakasis ni don kampan submit arla nilai teli gidur ban pensisa ba kidon hak tu gejaka aba kitre ya kitu ki project jongka MGNRJ te nakaliang jongka sunjuk rengkat pa kejing kenduk lang jongka jongkinong yalam jongki VC ngilai sim ya karai ba ka government ka dei ban pressure ya kini ki mobile tower ki badon ha kini ki jaka ki jongi ba kini ban pendang ya ka network namar ba lada kikwa ban le online lada kabiang kan network kemut ngilak ban pentulun state ikikam hanrei lada kamla ban pendiang ki network kan bha bahkan penduk pendam no ya kan jing register online ya ki attendance bangin ya yang segitu ki bagi julek mensua bangin submit offline baik ya ki attendance kanang bahkan nombu jing ya ki VC bat ya ki meet ki balik ban lum ban lang ya ki kerteng jong gitu ki baterai job card ha ki project ki prepare Bawa pat kejing ikut kejengi mentah kesengi kalong ba nakaliang jong kinong kitkam jong ke VC ki ba hapok ke jirang blok bat ka umling blok kila sim ya kajing ajungmut jong ke senjuk balada ka sorkar kamla ban siu depno ya ka pending bills material ka balasa mental license sausnem kepada ki engau kekat kumjistu jengi kalapoi de ki lai arpo lai fokurur tangapo riboy district ngimpat yok lut ya kejing kan jing dia anrai ngisibuk kumta te kumbulong mentah kani ka pending bills kala de naduk isnam arhajar arpo arpowei hadu arpolai menta tina kaliang juga senjuk kala bu kajing terwa syakmat jong kinong elam ba lada ka sorkar kamla ban siudap hapo jong kini kindiak banai kamut nginiat syakmat nak benta ban file da ka PIL syapo ka high court ka Bran Burom nak benta ban tuklar lem ha ka bide pakan kajing slam jong ka sorkar ban siu ya ka bai material syaki VC Gibran haki district ke jonggi bat sakawi pat kamat ka ba ngikwa ban yakran hakani ka segi mentah kalong ba sistem syua ko mengeledap bankan hakini ka sinsyong ko baldak ru ba ya kanu ka jingtre kemut ba sistem ngiyok ban prepare kadon ka annual action plan ka bagi khot te kemut 20% 8 mang ban siu ya ka bai tray bat 20% 8 mang ya ka bai materials te henry ka pasulung kalong ba nakaliang jong ka central government ya ka wages ka 100% ki kloy wut ban penlat henry ya ka material bill ka ba day ka ba haban ya share lang bat state government kamut pa ka pending back teke ka ba nakaliang jong ka sunjuk rengkat pat kinong ilam jong ka VC ngilekran ta kasi kalong ba nang ne chakmat ladalong ka bala kumba pi penlat ya ka wages deru ban penlat ya ka material kata urkom lada pi penlat 20% ya ka wages penlat lem ya ka 20% jong ka material ladang ngilek kata urkom kumut ba ki VC kinom bu jeng da ka banta ban pentulun chakmat ya ki kam jong ka VC ha ki snong ki tau ke jengi Gibran Port Rivoy District sakawi pat kamat ka bengilayok banyakan hakan kesi kalong ba nakaliang jong ka block development officer Gibran Port Rivoy District office ke jongki kela penbor ya ki job card holder bagi dei ban link no yo adhar rengkat bo account number jongki tekat kum gejing tip ke jengi hakisnam ge beladap nakaliang jong state government kaladap ban thoru central government baya ka jelam ya khalia ke jengi ngidei ban exam shwa lade ban pelak shwa nak banta ban link yo account number bat u adhar number tere ka pasmul ngo kalong menta bakalami ka pressure na ki nak state government
naka district level bat naki BDO ru baki job card holder barok khoj ki de ban link no yo Aadhaar number jongki te kani ru kalau bu jinge nomor ba banlek chon yo Aadhaar uwe u beneficiary u don kam banlek chon sansin riusen nomor ka jingthot palat jong kalain bat kumta terte te ya kani ru nakaliang jong ka sunjuk rengkal bagi nong ilam jong ka VEC ngile kran ba hakabi ba kani nakaliang jong ka state government kan sim khia kan diat bade ban pen suki shwa ya ka jing link yo Aadhaar bat account number jong kini ki job card holder ki bana pok kanika district boy ke jungi ti kita ki kam ki bana kaliang jong nakaliang jong ka sunjuk rengkat bak jingi kenduk lang jong ki nongilam jong ka VC bat hapor boy district ngelayu abane kem taksi bat hakat jo pon ngi penbana nakanika jaka bangin selum pat de ya ka jingi lang jong ka umsning bat umroi blok hagini gisi banwan macam tio ngile penbet yang rena gidaw ki pemlakiar ngila pensenge dan rengi sepentip ya ka tarik officially chaki nongkit kam jong ka VC ki bahap apa umsning bat berembong blok nak benta panlum pat ya ka jingi lang jong ki ngin sim ya ka jo karai nang ni kamat bat kin ay kti ka kamon kti ka diang nak benta ka jingbet ka jingbiang jong ka tem boy district jongi barak oi kulishibon ban batrap ne ko por long dollar ke jing kran jong us ka tri jongi kaba nilayo jing tep ko tikna ba unai jun at trek ko pisa ka bla point ka central government syaga state government kalong ko balai spa program tekat ba ka pisa ba poy pori boy nak mataw jing save materials kalong tang ko ba khatway program te ka jing kli ne ko por long sano ka ja ne ko tam sano ka lai te balem siudap de te lai spa crore tam ko ba poy man pendap de ni ki bills ki basa syaga VEC kani ke de ka points ka ko aman ram tinggi appeal ke government ba ka de ban save kloy no ya kani pisah bla poi ha ka state government lais pak kurtam ba ka save pendap no ya kani ki bills material bills sya ka dong boy jemi balane se ko district